Ka wei ka jingjia ka belajar lap ya wei urang ba uba kertiang ukar la supran uba nak senong umar jong kathan patar kama lalap ya ne urang ba hadian lai benai batsa satang si yang sudah ka ne ka jingjia ka belajar hadian ba ne urang ba ulale sabar harus sorok jong kana sal heavy 6 hamran kat kum kita long khobor laong hakaban kong u ne urang ba ulale bo ya kalok jong u kaba armet ha Ganesh Das Hospital ha Shillong bat ulalej sabar khandiat harus sorok jong national highway 6 hamuran bat ulayap ia kamet jong ni orang ba lalap nongkong dakin dong thodeng jong kanek shnong ha kasingi nongkong bat klepentip ia kane ka jingjia sia kini ngelam shnong jong kanek shnong nalian ki punet jong kathanat umsning kila chimti ia kamet jong ne orang ba ban thokit shosho bat kumjoro ki bahayeng masem jong ne orang ba kilaban poi hi mentagasngi bat kilepet kana hero lang bakajan phong jong ne orang ba badai bahayeng masem jongki u Carlos Pran